Khublei shibun ïa phi baroh. Nga dei i Overjoyful Lyngdoh. Te ha kaba nyngkong eh nga sngew kaban ai nguh ïa U Blei u la pynlah pat ïa nga bad ïa ngi lang baroh. Te katno ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngi la ïoh kaban pyndep ïa kane ka jingrwai kaba dei ka jingrwai gospel song. Bad ka kyrteng jong kane ka jingrwai, Pynkhiah ïa la ka ri. Ha ka por ba nga la dep thoh ïa kane ka jingrwai pat, nga la pyrkhat ba ngan leh kumno. Te ka la wan pat ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga ba ngan pan jingïarap na iwei i paralok jong nga, i Master Calvin Roy Marwei, ba in ïarap ïa nga. Khublei shibun Kong Overjoyful. Te nyngkong eh nga sngew kaban ai nguh ïa U Blei ïa kaba u la pynlah pat ïa nga sa shisien ïa kaba ngin ïa don bynta lang bad phi hangne ïa kaban pynbit pynbiang ïa ka jingrwai kaba ngin sa pynmih ha kine ki sngi. Te nga ngeit ba kane ka jingrwai kan long ka jingkyrkhu na bynta jong ngi bad jong phi lang baroh. Te ynda i Master Calvin i la dep pynbit pynbiang ïa kane ka jingrwai, te ha ka jingpeit jong nga pat te ka i donkam ban don lang sa iwei pat i ban ïarap lang ïa nga ha kane ka jingrwai. Te nga la khot pat ïa i Master Commander Singh Lyngkhoi ba in ïa shim bynta lang bad nga ha kane ka jingrwai. Khublei shibun i Kong Overjoy bad kumjuh ruh ïa i Bah Calvin. Te ha kaba nyngkong eh na ka liang jong nga, ngam lah khlem da ai nguh ïa U Blei namar nga ngeit ba ka dei jingpynsngew jong u lyngba jong ki ba ki la khot sngewbha ïa nga ba ngan ïoh ban ïashim bynta lem bad ki ban rwai ïa ka dei ka jingrwai. Te kumta ha ka jingsngew jong nga haba nga bishar lane haba nga shim bynta ban rwai ïa ka dei ka jingrwai, nga sngewthuh ba ka dei ka jingrwai ka long kaba don jingmut bad kaba ai mynsiem shisha ïa nga haba nga shim bynta ban rwai namar ba ki kyntien ïa kaba ki la thoh bad kumjuh ruh ka sur kaba ki la shna ki long kiba ïahap bha. Te nga ngeit skhem ba ka dei ka jingrwai kam long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi kiba rwai, hynrei kumjuh ruh na ka bynta jong phi lang kiba peit bad kiba sngap ïa ka dei ka jingrwai. Te nga sngew kaban ai khublei shibun na ka bynta i Master Calvin Roy Marwein bad i Master Commander Singh Lyngkhoi kiba la kloi kaban ïashim bynta lang ha kane ka jingrwai. Bad ïa kane ka jingrwai ngin sa ïoh kaban pynmih ha kine ki sngi hapoh YouTube ha ka channel NKD Ones. Khublei shibun.